kublai pi iway pa iway ngadi Sherilin khongwar bat kumju ru ngadan hang ni ban pyntip sepi bat kamtam ia kitu kinong snong jang kate kaniu nong stoin bat kumju ru ngakhot ngawer subhai ki para marjan snong jang kaniu nong stoin baphinia wan ban ajing kesan lam ya kani ka film khasi kabla ai keteng Romeo and Rosie ya kani ka film in sawan ban pen sepi ha ka nyoterek Praterek, Daiterek, mentau Disember 2000 apply. Bat kapor ban pen kan ka film kalong khatway shiteng mista, shibaji shiteng janmir, sau shiteng janmir bat nyo baje damir. Tie nakaliang jonga ngakhat ngawer subhaya pi iway pa iway bapinya wan lang ban aji kesan lam ya kan ka film khasi ha kite gisngi. Kumban chupet kan mau ya kan ka film la art be ipahe wal bon men song I bangade I Sherilin khongwar I lana I madiang I medeng kibun ki artis ha kan ka film ki bapa tie wan ban ajing kesan lam ya kan ka film bat kumju ru ya kan ka film la direct de iba lari suciang bala produce ru de iba lari suciang tie ha kite gisngi ru kin sadon lang ki ting shop ki puran jang kan ka film kin second do ha kite gisngi kublai shibon kublai shia jang ru